Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor baminta kasngi. Ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito kala berngem pelong ke jinge ki ka beting asngi thoding persya ka sarkar halor ke jing siat tiargas ye kinong hikai school kontrang ha ki benta jong kanong ba pensngo uba donbok dekhar president. Uba donbok habaya kren bagi nong tho kubor hasilong press club kaseng kanit bu sentiu ha office secretariat ha yingsa umentri rangba mot kiang nangba kaseng kanit wa sentiu ha baro ki office tray kam jogi seng san perthai kum ka BJP UDP NPP HS PDP kadau ba ka sarkar ka deban pinmi e ka kaipon halor ka jingsha siat tiargas kinong hikai yathu uba donbok dekhar. Ula ongru balada ka sarkar MDA kam sospon shipor yu inspector ingkat uwe upulit ubak lempong uniform ubalawan kawang tiarga sakmat kinong hikai kaseng kala penkre banit bu daki sentiu haki office sarkar office sengsan perthai barhaying u konrad ke sangma. Ubak donbok dekhar uyathu kaseng kanne eka badon kam bar kam tieng nada ka sarkar ka penjari daka section 144 CRPC. Alor ka to ka surprise agitation te baka ngin dala pe ngin dala thau per thau bas nes te bak la jan ro ka exam ni khna school kun ni kom tai ngla sim bet ko ki lat klenti pangin mi madan ha ka sim thodien ba halor baka jingle ko sarkar baka kuman kum suspend ni to ki armut ki police ki ban kti ban kong ter gas ki nong kai ki long khna ni na kalian jumi ni bat pe ba kat bom suspend tengin jai ki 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 chikman ta hadian nang tu ngila yo punya phone batu home minister tena kalian jong ai da kata ka clearance ko sai ku ong si ong ba ngan pule hadu menta kan la arsni kamdon kata ka jing pule kamdon ka jing tip singi tengi na lan singi la sim bet ka sin jam ko kan tu ba kani hi ko sarkar kala ai da tergas lai da kuli pai ba tengi ru kalian jong ka seng ngin bu no de sentio hakmat sekretariat kum kata ka ba penpau chaki ba kum ba ka tin nong wei ko you give us guns and tear gas and in return we give you the rose of redemption pakin ya kala ba mun kani kan dei ka jing sang ka jing khit ko ba jai jai bat gibu ru ba ka ei ka bangile hagane ka dei ka to ko tromai tu khna ka ei ka banja kum man shu hale khindia house name 1989 ngala laki kata bangang kong mau military hat kopor adu ba ngat orang bang tentang sausna tengam pa ka ika ba la ja hangate kan ja bang hakti ki khlong khna ki bangat ha tu basi ba we la isi be ka tu ngam ka shu tengin ka yang ka jumi in ai kumba ka kantien ni la shai be ba ni libu dik sentiu kum ka dak ka jing persya ba ka jing le kuman kan di sarkar khnang ba kin jale ran ba ni kin turu gi khun kiti jong gitu ki ministaru pakin dala ki ki pa gi kiru leban ai bi tu steo khnang bakin kala ba mon no bakin tu shu pat kinum dei shu ban le bor hangni bat ji gitu bi police ki de ban suspend be la de kim suspend kan ne ke jing bu senteo ngai kun tu yi pa ba de ban de bu bi man kasi tak hadu bakin song le ran ba ka demokrasi ka bu ki ni pule kadai by the people for the people and of the people andre hak ni ka MDA ngai i ba kani ka democracy kala by the politician for the community and of the religion am kwa ba kani kan ro andre ni na kalian kum ni balong kini ki concern pressure group tengi ni smug dei ba ki pat ba hi ki dei ban mi khamta mi ki tu ki badang up resort police ki tu ro shem ge jing khle ai ke ta ke jubab ta ko bu sentio to no sentio andre kan speak khmati pakane ka jing yakhi ba dei mangi pa ba ban hikai ye kite ki dang pas ye ka class 10 class 11 class 12 ba ka e ka ta ka demokrasi hangni ke kin sai snon ka pa ba pan nga kan tu yo at district administration ba kim dei ban impose 144 CRPC yo sentio yo ka ipau bi ba ha kanu kono kari rum phal juban ban impose 144 CRPC ka por khat be bi jing in sang na min yat amot kyang mang ba pada kini ka jing lebu sentiu kenang bagi pat ba bagi tip ba no ban lebu ka de kan bangkong has sekretariat te hapo si president UDP office BJP office pat NPP office man penting de kya no yaki ba baro sekata ba kimla le ban le ai hakne ka sarkar bidan samkan dia pat kunjuru jaga HSPDP pat dia
Kena tak tunggu jengket jongi ke district administration ni kan I order ni kita pulat ban siap you kita tiar gas. Dan ini mana? Okay, if they clarify that Kim Don Benta show invite the party, pertama pasta nanti show bobi. Orang yaki ba produce kita ke kot kislah ba Kim Don kita ki banajerong ban ayorda tengir ngingit ke. Tala laki pentrikam ya si RBC 144 ini pia Septiang. So pi ye ban arai si kita kentin Septiang dengan ban manoi pi kum bangila sikran na por sikopor ngisin bangila mi surok ngila raido pi ni. Pati ada ke sarkar ko kwa bani pelibor dengan ong bol kitu gi sentia bangila bu ta sawan bu aka dum sitep jungi kan kadun cinge yo bangi habangi ada sana benta gri gerja dum dia ba ikren ni ko hok ye ge jing sai ke demokrasi kala da kikni je badi ke demokratik rai jungi rut ban ser